Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Kita khot jaka North Eastern Hill University Students Union kila khang talai ka khrdop jong ka school ba ni hu hadiem bi kala dap da ka jingbitar halo ka jingbam penbiang jong ki bor penyai ka school ba ni hu ye ki boss balit shawi ki samla puli ki bahab banthoi ka examen second semester ha ka santarik unai lar alja apulai hadiem balayo ka jingtho na ginong yalam jong union ki bor penyai jong ni ka school ba kila pan map ni samla puli kim shim lala penbiang ye ki boss pad hadiem ka jing ekran penbej bor penyai ki lakular penbiang ye ki boss nak benta ki samla puli hadin kini kejungkular ke nihusu kala pli biang khardap ar weng no mardo dia kejeng khi Kat bempat ai ke jing thon apa AB ba kin kularingi ba kidai ban ai ka boss haka weekend boss namar ki khna ki bun hne ki ba don ye ke jing ki ba ki sel jing sang ki ba sel lai dong kam kidai ban ai kumba cuyai men swa kumta kidai ban ai ka transport facility kumjuru ki bus ba janmi ru kidai ban ai namar ki nong tre kin yo ban lai kuman ru ba je ye ki nong tre library kin yo ban lai ka bus marok kin yo ban penang kam ye ka transport facility te ngiko ada ka written ye kata bat nakalin kan nihu administration kide ban panma ikhna nomor ba nagadaw ba kimla ban ai ka bos taksi ngantrai nomor ba kikhna ki calling hinyo baje ka exam kadan shipho baje tengi kinsan bang ke bamdan bos ngimbang se re ban ong ye kikhna ba ka nihu administration kam ai re ka bos ngimbang se ban hapsan ka message and then kidon kikhna ki balayo shibun ki message nomor ngibun ki whatsapp group tang kidon kikhna ki ba call ru mila ong ye ki jing pakhang jong ni ya ga gate baro ki kid ni hum taksi ka dena ka dawa niyo ki complain na khna man mustap ha ka por niyo baje ki kuningi ki ong badan bos em tangi nga ku vice president ngala le kensan sport transport sport ba don ki driver nga kali ki ong ki driver ba ki claim order ni na ki ba he bandon ka bos tengi ngimbang sere ban peni ga jing ba jing persya lani ga jing bam sohun namar ba ha ka por exam ru binur ban le kai ba ka future lani kalawai jong ki khna dak ba mukha i ki bus namar jayu la dak de ki khna ki bana jangai na smith na milim na ki thain monga ba ye la dak islam exam so ka traffic jam hi te bi por mata la dak islam exam kan no ga mental pressure jong ki hendrai ki jing khang jong ni menta ne kalong ni khang ye ki ya ki bom dei ki ba don ya ki ba don exam duty ngem khang ya ki khna but ya ki noi kai ki baton exam duty ya ki tangi pelai hendrai ki week baro ki bawan don kam ki bawan tre office ya baro ngi khang lon taksi menta ki de ki second sam kam ki de second sam ki dak sam taksi em kilas dang ladu meno ki ong bang kim don jing tep ya ka exam ha ta ki ngi lengo kilas dang ladu singi monde kumno kim don jing tep hendrai ka kalong ka jing le jong kini ba balai tep ngam tep nomor ba ha ka por me chwa wad ya ka Saturday bus ya ka Sunday bus ru pun biang hendrai menta balai tep ka kini ginong penya nehu ki dala menti do kan ini baya kecing ya ka facility jong ki kena ki pendolor kabun ke jing duna hendrai ni mentang ni sulu
kerke ngiru hoy ngingila ngantrangila break ya ka rule ke henring ping re nomor bangila gijing sha nomor ba kersan ngimbang sir ban lek mengi thang talalot lai sautuli kikir henry seni ngi suyang nomor balai nyaban air ban rui ki kna ba pule badi ki badan exam duti nomor ngimpa ban perikut ya ka exam kena step benda kena di ni kedai nak tahu bah kumla yang bos mana step apa ki kena second sem ki dan exam de hendak apa ke exam ke dan ki bos ke di benda de kumla pendiang nak administration de ngilai khang ya ke git jong ka badung sport ni hu mentang step de bat hadin sikenta ka jing ya keren ke jong ni ngilai yo sti na in charge jong ka transport ba ilapan map ya ka jing la jing bom la pendiang ki bos bat ila kular lu ba naduk musim tayo laduk lasim tayo kin penbiang no ya ka weekend bus bat kin ya naduk lasim tayo tekan no terligi ding bus kin pendiang dambak la ar teli la penbiang tendai tempat ya you tempat mention mar mention ki ya ar teli bus kita habis kita exam ki bus ber ki sa penbiang bet na po administration ki ong kadai na kadaw ba ki khamyo jing tip ba ki don exam ki khna kami communication apne jong ki controller bat jong in charge jong transport di takadaw ki khamla penbiang ke bos non stop kami lupa ka jingtep dari ini habang layok menen ni ka jingtep ngila ya phone ngila ya gerpat ban penbiang ke bos dari nak kaliang juki ki on khura ban penbiang bakila dia pelak po kata ngila ban ong nomor ba samsim kham kit khai ka ik bakti di ban le bat kila long ko balek ka le kai shai ka ik ba ka lawe ki khna. What about other gigs? Security, just wait. Banongran, tell them to open other gate. Banongran, tell them to open other gate.